Hello everyone, good evening. Kane ke video ngachna khnang na banta kita ku subscriber jonga ki bakwa ban long ban komno ban kiu ku performance jong ki mo ki bela practice bun banai henrei wat aku practice bun banai ro henrei kimpat kiu ku performance te mentang chna khnang kane video na banta jong kito ki subscriber jonga ki bakwa ba ban tip chpang kine komno ban le pi de ban burti tong Waladang adon pedeng jimbun kamru andre ngachna khnang menta kan video na menta jokli tong page no no ban le menta jokli wa sha ban kiu ki liang ki jing pak kisem
samro na bentar ke jingbam kumno pide ban bam pakai kapeleng nangta komusyana kulai kaya rabha na bentar ke nang mare na marba da dei ba pi praktis thanro da duna ka bam kalong bakta jura pi hajaka ba pin increase ke performance penban kadang pendau ya ka performance joki ta kadau ban tip ya ka bam kumno ban bam bat kathia ro ka dei ban biang ha kathia ro kalong ka bakong san da dei ba pi kwa ban long shisha ki sport presence lane ki badan shisha ka sap ha ka liang ka sport namar ka lakta di duna ya ka dem